Kublaya pi paro at nga pediang sumpai pi syakani ke YouTube channel jonga Aloysius Papang. Parolong. Let's say kalong ka pop ba pat ka kambi an ban shim ka buya kinu kinong pangki balit ban pa Sumar yaladi hakinu ki jaka Sumar da kinong Sumar haklanti ka bam shong hok bam shong nya tang ban yo kamay spa bam hok yaladi namar kumbang itip ba kajing ko jing kya hi kalong kajing sok kajing kemen ka roy ka san bat ka spa ka ba koror tam hakajing em kumbaong hakakti nong way health is wealth. Bat kani ka video lengkot ka bangawan raj pimenta kadai syapang ka khana jingjia bayadai bat ubai u doktor baslan ban tarek lumar ya ka spa ba koridor jong bon kinong pang ki bawan ban pha Sumar ha uklem da pentibit shwa yaladi hakakam ka butrai uni u doktor udai ubara da pendep tangi ka kadan pudi MBBS jong u henrei da ka jing sarong unut pat ban kamiladi kum cardiologist ni uta u doktor ubara pentibit hakakam ban Sumar ya ki ba pang Klongsnam da ka ba pennon kam da ki certificate Thok halor ka ka kadan kani ka video kala ro ban longkum ka jing sneng ka jing kentiu ya baro khamtam haba ka jing pang ka dawa ya ki ba bon ban le pha Sumar yaladi ni ki ba hayeng asem wat shado shabat jala namar ngidon kam ban long ki ba pikir but the long lay ka bala ban pentikna shwa wat ya ka identity bat ka kadan puli ka batikna jo kinu ki doktor ki bangidon kam ban nit pha Sumar yo shungat ai hakum ki doktor Thok kerpang ban bo iladi ha ka safety kadang ban light na ki jingma jing man saw bam dei por ha ka jing em hakum kini ka perthai sniu ka perthai ha spa nam pat burom jubor menta hakabak ki babon ki parabriu kim ju khain sho ya ka pap ka sang ni ka ma pat kin patiau hero ya ka baha ka mian par wadi ka jing em ba ko tor chong ki wei tang ban yo ka mai spa bam hok yaladi u sanji kupta ubadai unong ya sait ai bat unong 3 months ba na kanong ba Faridabad ha ka kharwai trik April arajar arposan ong kitalong kubor hadin bu uladon ka jing atatin ba ka jing tharai sniu ya uwei u doktor ubalatip ka tengkum u Dr. Pankaj Mohan Sharma u Dr. Klongsnam ba Thok ni uta u fake cardiologist u batrai haka heart center jong ka wei ka hospital sarkar ka badon haka nongba Faridabad ka jala Haryana ya ubara suba ba ulashna bat pendon kam daki certificate Thok ba yadai ba ka kadan pudi medical jong u kum u MD bat DNB cardiology ula file no chisindon dak FIR persha ya uni u fake cardiologist ha NIT Faridabad police station kitolong kubor kia tu bah ka jing tokit bini aki pulit kilalap ba ya uni u Dr. MBBS la thong kam kum u cardiologist ha ubnai Julai jong usnem baladep arajar arpo sao da ka Mediterranean group of hospitals ka bapanya ya ka heart center jong ka Badsha Khan civil hospital lengba kata ka public private partnership mode ubala pendan kam da ki certificate Thok ha ka porbu apply ya kini ka kam ka basgau phala shu kalong batang ha po ipor prab nai belengkot uni u doktor ula deb ban Sumar hado sanpau tali ki case Shitom Klongsnam ha heart center jong kini ka hospital sarkar padla ong bana pedeng kini kisan pengut kinong pang Klongsnam ki bula deb ban Sumar don ki berenang Shitom jur sho but don ro ki bela do no wat ela ka jong ka jing em bakodor namar ka jing not jong kum uni u doktor ban shim kabu ya ki bawan ban sha Sumar ha u haka jing tokit ki pulit uni u Dr. MBBS ula plaro ula super long specialist leni cardiologist jubor hi dalade yalade lang baka jing shna Thok jong u ya ki degree certificate ki official seal but prescription part tang ban shupin thame ya kinong pang bapli om tang kata uni u doktor ubadon tang ya u registration number lajong R pra sao pra R kum u general physician bala issue da ka Medical Council of India ya ka bertip menta kum ka National Medical Commission of India ula pendon kam baklaro wat ya u registration number R sao san henriu bala issue da ka National Medical Commission sha uwei pat u cardiologist bashisha u bakateng u Dr. Pankaj Mohan tang nakadaw ka jing sarim hakakateng Loong bahalor kani uni u Dr. Pankaj Mohan ubadai u real cardiologist ula dep ban complain persha ya uni u Dr. Klongsnam Thok da ka jing tho sha ka Indian National Commission pat pha ro ya ka legal notice shu hadin balas dang ban pa pertheki kam Thok kam shukor jong uni u Dr.
Uni u Dr. MBBS ura syuja rengai no nakakam kleman treisyo nadu ubnai rampang de Februari jong uni ustem arhajar arpusang but hadin le terminate ro yu nakakam da u Dr. M Pratap Kumar ubadai u chairman but managing director jong ka Mediterranean Hospital but u head ka Heart Center ka Badsha Khan Civil Hospital but le pentip pat ba ro halor ka de ka termination nakajing tokit ki pulit la labro ba uni uju u doktor ula don ro ikaway ka Facebook account Thok but pan i Thok ro ila de shaki way ba uday u film director but u producer u nongshna ba unong pan mi film u badan kajing day ka bajan ba but shibon kinong ak film ki ba pau but bon ki langop hakikam Thok pisa jang u langba ki kam ak film te parlok kalong ka basko thamula bantip kumnu kita ki bor bakit kli ban pej ya ka thungkang kam thongjam kat ya ki doktor haki jaka Sumar ki ban shim chikit kle ban Sumar ya ki bapang ba Shitom kum ka kam yap kam em kila ban ya like klem de kami ne bisar bania shwa bin pabin ya ka jinglong genuine chong ki kot ki sla ban penshisha chispa person ni ka kadan puli ban ka jing tibet ba shisha chong ki nu ki ban sha thong kam kum ki doktor teng ke jingle thurmur jong ki bor badai pej ya ka thungkam thungjam ya ki doctor ki jaka Sumar paj ba ka wanra jing ma penban ya ki babon khamtam ya ki to ki baduna ha ka jing tip jing shampang ha ka yo ka kon bat ki bam kot bor ban pa Sumar yela de ha ki hospital shimet ki badam dor henry ki bashani atali tala ha ka jing tibet ba ka jing janai kurkom Sumar da ki doctor ki batre ha ki hospital sarkar bat ba ka bai Sumar ro ka khamtat ban ki jaka Sumar shimet kata kamut pat babaro ki doktor ki batre ha ki hospital sarkar ki dei ki bam tibet ni ki ba Thok ba syukor kum une henry ka shulong no kum ka jing shisha ba ka jing don jong uwei ni Ngut ki ba kum ki doktor ki baju shim ka bu ki dong pang ka penja burom dot ya ki wei pat ki doktor ki batre hok ki ka kamro komadan ka wei ka jing ong ba ka jing don jong uwei usopot ha usang upen pot lot ya baro ki so ki ba bharo te parlok tip PS go kumno halor kali ka jing don jong kum kini ki doktor Thok ki doktor syukor haki jaka Sumar da kadai hapo ka jala la jong ni sikiwai pat ki jala jong kari Paralok play shibon ya kapor chong pis ba what Khlad ban like share comments pat kum joro ban subscribe ya kadik YouTube channel jonga na kamenta kiwei pat ki video